Ka KSU ha kiba bun ki jingkynthoh bad ki shah ñiewbeiñ ka shu shim kum ka jingtynjuh ïa ka seng bad ki dei ki jingïaid lynti jong ka KSU. Ïa kitei ki kyntien la kren da u President Rangbah ka KSU, u samla Lambokstar Marngar, ha ka jingïalang jong ka seng kaba long ha Jaiaw Community Hall, Lumpyllon. U Lambok u la ong ba hapdeng ki jingïaid lynti ba bun jong ka KSU ka ju pyrshang ban leh ïa kaei kaei kaba bha tam na ka bynta ka jaitbynriew bad bunsien ka KSU ka ju pynsngew sha ka sorkar ïa ki mat jong ka jaitbynriew, hynrei bunsien ka sorkar ka ju leh mynthi. U la phah ruh ka kyrwoh sha ka sorkar da kaba ong, ko sorkar, jubab shi kyntien, hooid ne em ïa ki mat ba ka KSU ka dawa, ba lada ka sorkar ka jubab, ka seng kum shi bynta ka hap ban ïaroh bad ka seng kam salia ïa ki suloi, ngin tur beit da ka doh lada dei ban umsnam, ong u Bah Lambok. Kane ka jingkren paidbah u samla Lambokstar mynta ka sngi la pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka KSU jong ka samoi treikam naduh u snem 2023 haduh 2026 da u President barim ka KSU Bah Samuel Jyrwa, ha ka jingdon da ki spah ngut ki dkhot na ki district bapher bapher, na ki circle bad ki unit lem bad ki nongshah khot sngewbha. Ha kajuh ka por ka KSU ka la pynkup burom ruh ïa 30 ngut ki dkhot ka seng kiba la shah kem ha ki snem ba la lep. Ki nongwei, katkum ka kyndon kaba lai jong ka riti treikam jong ka seng. Te kine ki para samla, sngewbha ba kin bud ïa kine ki kyntien hadien jong nga. Ngi, ngi, ki samla ka ri, samla ka ri, da ka mynsiem kitkhia, ka mynsiem kitkhia, bad tip briew tip Blei, bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem, ngi kular skhem, ban shakri hok, ban shakri hok, met bad mynsiem, met bad mynsiem, ïa ka Khasi Students' Union, ïa ka Khasi Students' Union, bad lyngba jong ka, bad lyngba jong ka, ïa ka ri, ïa ka ri, bad ka jaitbynriew Khasi, bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh, lyngba ki jingeh, bad ki jingtynjuh, bad ki jingtynjuh. Baroh. Baroh. Ka jingkylla kaba thymmai ba sngewthuh bad pynkhlaiñ lade ba kata ka por pyrkhat nga sa sngewdem bad nga sngewbha kam dei ban ïuh halor ban long halor ïa ka pyrkhat dang u Khasi paka naduh ki kulor kuma. Hapdeng jong jingïaid lynti kum kita, haba ngi kren shaphang ki issue bapher bapher, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar. Hynrei ngi la pyrshang ha i bor barit kum ka seng. Wat hapdeng ka jingduna ka jong u briew, haba ngi kren issue bapher bapher. Hynrei kaei ka thong ngi kwah ka long, ngi kwah pynim pat ïa ka ri ka jaitbynriew kawei. Lada ngi kren shaphang ka Inner Line Permit kaba ka sorkar jylla ka la pass ka resolution ruh ha u snem 2009, ka 9 tarik jong u bnai Nohprah. Ngim tip haduh mynta kata ka resolution ka thiah kumno, ngim lah ban tip. Ngi hap ban buh ka jingkylli ïa kita ki nongsynshar jong ka jylla. Hato ki la leit kit jingkhang man ka por mo ïa kata ka resolution ban pyntreikam ïa ka ILP? Hato ki la kit jingkhang mo man ka por ban pynurlong ïa ka ktien Khasi, ban rung noh ka khyndiat kaba bha? Bad kaba sngewsih ka long teng teng nga ïohi ki sngi. La wan ïoh kjat kita kiba kam ïa lade ba ki nongïalam lynti na poh Delhi na kawei pat ka party, nga tharai phi tip, nga mynjur ka tip. O, ngam don jingtip ei ei shaphang kata ka ILP. Ka kyrwoh kaba shai ba ka seng mynta ka sngi ka kwah ban phah sha sorkar jylla, khamtam sha sorkar India, jubab da kaba shai, hooid ne em halor ka ILP. Kaba mut yes or no, ong noh. Kaei ka sorkar India mut ban leh halor ka issue ILP. La ka ngi kumne sa kumne. Ngi kum ki khun samla jong ka jaitbynriew ngi hap pyrkhat thymmai da kawei pat ka lynti. Wat nym kynnoh bad wat nym pyrshang pat ban ïalam ba kum dei ka juk jong kata ka jingkylla. Kam dei tang ka jingkylla, hynrei nga shim ba dei ka juk jong jingtyrha bad ka juk jong jingtynjuh. Ka jingtynjuh kam wan tang nabar, ka jingtynjuh kine ki sngi ka la sdang ruh na la rympei. Ka jingma kaba ap khamtam ka long ïoh lehse kita ki khun samla kiba ngi khmih lynti ba ki sa long kita ki paia bad ki nongsaiñdur jong ka jaitbynriew kawei, ïoh lehse ki khyllem noh ha kata jingshah tynjuh. Kane ka por ka dei ka jingkhot bad kane ka por ka dei ka jingpyrkhat bad kane ka por ba ngi hap ban ïasaiñdur thymmai. Nga ju pynkynmaw ïa kane ka ktien ba kren baroh ba ngin ïadei, hynrei katno ngut kein ba la len lade na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka dei ka spah snem kaba ar phew wei bad ka jingnang jingstad ka la sdang bad synshar bad ka sdang ban mareh shakhmat ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih teng teng ka long ka jingïatiplem bad ka jingkitkhlieh ka sdang pat ban hiar, ka sdang pat ban ïap tram na ka jaitbynriew ka jong ngi. La ngi pyrkhat ba ngi puson ha jingïaid lynti bapher bapher, ki bynta bapher bapher jong ka Bri U Hynñiewtrep. Ngi shem bad ngi lap ba ka saiñ pyrkhat na shabar ka la sdang ban pynjot pynpra ïa ka saiñ pyrkhat ba nang jong u khun Khasi ka. Bad kita ki dap ki shin, ki dei ki jingma, ki dap ki saw kiba hap ba kum ka jaitbynriew ïoh lehse shisien ka sngi ngin sa shah jop ha kiwei pat ki thong pyrkhat. Ka spah snem kaba la leit, ka la hiar thma da ka bor, da ki tuk bad da ki man. Ka dei ka spah snem jong ngi, ngi shah hiar thma da ka jingpyrkhat. Ka jong ka pra ka jaitbynriew, dei lyngba ka saiñ pyrkhat ba na shabar. Kaei ba nga kwah ban kren na kum kane ka sngi, khamtam ym tang ki dkhot jong ka KSU, hynrei ki samla ba don la ka jong ka bynta ka noh synñiang ka jaitbynriew ha la ka jong ka jylli. Ka sa klam shisien ka sngi. Ïoh lehse kiba bun, kumba kren shaphang kata ka jong ba ki nongïalam shu kyrkhu tang ka ktien. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ka long, ka KSU kam shu kyrkhu ka ktien, ka leh ruh bad ki kam. Ki lai pyllun, kiba shah pynkup burom, shah pynkup eh daw, ba ki ring hok rung ka long, ka dei ka jubab ïa kito kiba wan ïa, wat daw na man ka por sha ka por. Ko ki samla khamtam ki nongkitkam jong KSU kiwei kiwei pat ki seng bapher bapher. Ngi sngewthuh ka jingïaid lynti ngi shah tynjuh na shikatdeng bad na shikamon. Bad ka jingud jingnam khamtam ngi ïohsngew ki khun samla bapher bapher. Ngi ïakren ruh shaphang kata ka jingduh kam jingduh jam. Hynrei kaei ba nga kwah ban pynshai jingmut kane ka sngi ka long, ka sorkar ruh nga tharai ka la dei ka bor sorkar ban khie thiah noh ban don ïa kata policy kaba long employment policy ban pyni ïa ki khun samla ha ki liang bapher bapher. Ban pynthikna wat kata education policy kaba long babit babiang kaba paka na kata ka jingmyntoi jong ki khun samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Hynrei nga kren shaphang kata ki policy ka long, ngim lah ban len ha ka jylla jong ngi, ngi don kita karkhana bapher bapher. Lada phi leit shathie shatai shatai sha ngi ki don. Ki longkmie, ki longkpa, ki rangbah, nga ngeit ka jaitbynriew jong ngi, kumba kren na ka por sha ka por, ngim shym la don suloi, ngim shym la don kuli, hynrei ngi don na ka snam, ka jingim ban aiti na ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki jingpyrshang kiba ha rukom, ki jingpyrshang kiba ha rukom ban pynsngewthuh bakla jingïaid lynti jong ka seng. Ki jingpyrshang ba ha rukom ban kynnoh, ban tei pop na bynta ki issue bapher bapher ngi kren ïa ka ri, na bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga buh ka jingkylli, long pop mo ban ïada ïa ka jaitbynriew? Hynrei kaei ba nga kwah ban kren ka long, katba ngi dang khlaiñ ka pyrmet ba pyrkhat, ryngkat ka jingïatreilang bad ki bor shnong bor thaw, ki ïeit ki hima, ki rangbah, ki seng longkmie, ai ki samla kin ïeng ha kata ka lynti kaba dei ban shakri hok, ban tei hok ïa ka jaitbynriew kawei. Ngam shym ong ba baroh dei ban rung KSU, ngam shym ong ba baroh dei ban rung seng bhalang. Hynrei la phi don ha kano ka jingim, la phi buh ha khmat ïa ka ri bad ka jaitbynriew, nga sngew ba kata ka dei ka jingnoh synñiang bad contribution kaba khraw tam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Naba nga kren ïa kata, nga kum kane ka generation ba ngi im, ne ka juk ba ngi im, ka spah snem ban poi. Ka jingnang jingstad la sdang ïa kaba synshar ïa ki khun samla. Kata ka generation ba ngi tip ba ka technology ha kine ki sngi ka pynïajan bad ka pynsuk ha kaba ngi ong barabor ba ïa pyrthei ngi la thep pla patrol. Hynrei ai ba kata jingstad jong ki samla kam dei pat ban pyndonkam bakla. Ka jingstad kine ki sngi ngi hap ban pyndonkam ïa kata jingnang jingstad ba kan dei. Para ri, para doh, para snam. Haba ngi khih ngi ksar ïa ki issue bapher bapher, ka burom ka leit sha ki shnat treikam bapher bapher ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Ka burom ka leit sha ki kmie ki kpa kiba ïing sem jong ki dkhot, kiba ju ïaishah ïa jingeh bapher bapher ryngkat bad ka seng. Bad to tip tang kawei, haba ngi trei ïa ka kam, haba ngi pyrshang ban kren ïa ka issue, ngim donkam ïa kata ka sngewbha. Namar kata ka jingsngew lait ha lei lei, ka jingsngew ba ngi kwah ïa kata ka burom. Hynrei kaei ba ka sngewbha ba ka issue ba kwah ka long ka sngewbha ba ka jinglong trai, ba jinglong trai jong ka jaitbynriew ka la jong ka bor sa khyndew ka shyiap. Ngi lah ban beiñ, ngi lah ban kynthoh, spah ban kynthoh. Hynrei ka lynti jong ka KSU kan nang rhem bad nang khlad ïa shakhmat. Ki jingeh bapher bapher ki ïakren ïa ki sngi shaphang u trok. Ka jingkylli ka long, balei ngim lah ban pynkhot ïa u trok shapoh ka jylla jong ngi? Ki don ki rangbah ba kren ïa ki sngi, ki buh jingkylli, ïoh lehse kita kiba kem, mut ban kem, ki don kti lang ban pynïaid ïa u trok. Ka don ruh ka jingshuba, wat ki shipai ruh ïoh lehse ki pyndonkam. Balei shu mih tang drok tang tipo madan lynti nga phi kani. Ka don ka jingshuba. Kaei ba nga kwah ban kren sha sorkar ha kum kine ki sngi ka long, ka la dei ban pynshim da kawei pat ka sienjam kaba long aggressive. Ka seng ryngkat ki dorbar shnong, ryngkat ki seng samla, ki skul bapher bapher. Ngi pynbna ki sngi kum ka seng ngi shim ban leit shakhmat u trok, pynbna kum ka thma. Ngim kwah shuh ban dang ïohi man ki longïing kin jaw ummat. Ngim kwah shuh man ki longïing ki ïohi ba kin mad jingchynjar bapher bapher halor kine ki jingpang ka bih ba sa synshar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada kata ka jingïatreilang na dorbar shnong, na ki ïing ki jong la, ki samla, ki seng longkmie, ki la dur, ki la treilang bad ka seng ki khet khet bapher bapher man ngi ïakynduh. Hynrei nga ïohi ka synjor ka thim post ka dei. Kumba ong ka jingong, tu ka kyntien kaba ong, kaba ïeit, lada phah tem nangto, phah ban ban nangto. Ïoh lehse kum kata kan jynlong ha kata kaba peit ïa ka aiñ ka kanun. Kylli, jingkylli ba aïu ba KSU ka la leh. Nga ju ong, kylli lang seh ïa ki nongmihkhmat aïu ki la leh. Nga ju ïa ba phah, ba ïa sah, ban thaw ïa ka kanun, ban protect kata ka jingphah jong ki nongshong sahlang ba khamtam jong ka jaitbynriew. Hynrei kum ka seng, wat hapdeng jong kita ki jingkynthoh ki shah beiñ, ngi shim pat ba phrang ïa jingmut jingpyrkhat jong ngi ïa ba ngin tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei. Kyntam ïa wai, ngan ym shem shibun ïa ka por. Ki khun samla khamtam ki dkhot jong ka KSU, ngin mih na kane ka jaka da kawei ka pyrkhat ba thymmai. Ngin mih na kawei ka jaka da kawei ka jingmut ba thymmai. Ngin mih na ka jaka da kawei ka jingkut jingmut. Bad kata ngin ïai bteng ban len lade na ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei. Ngi sngewthuh, ngi sngewthuh, ngi sngewthuh ha ki khyndiat snem la don ka jingpyrngem ban shim ruh bad jingim ki nongïalam, ban shim ruh jingim ki dkhot. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, lada kita ba pyrngem bad kita ba thuh ban leh ei ei ban pynjah ïa ka kyrteng jong ki lam jong ka seng, lada don kano kano ka jingbha ïa kita ki mat jingdawa ba ka seng ka ïa dawa, bad la kita ki mat ka urlong, ki khun ki kti ki ksiew jong ki ruh ki ïoh ki don bynta na ka bynta ka ban rakhe lang na ka bynta ka jingjop jong ka jaitbynriew. Hynrei ngi buh ïa ka thong hapdeng jong kita, lada dei ban ïap, ai ngan ïap namar ka ri ngin shah. Kata dei ban rung ha jingmut pyrkhat ki khun samla. Ym dei tang shynrang, nga sngew kynthei ka shynrang ka mut. Ngan ïai pan ka jingkyrshan na ki kmie ki kpa, ïai pyrsad mynsiem. Ngim ong ba ngi dei ki briew ba la oh shrong, ngim duna shuh. Hynrei nga ju ong wan shakhmat ban ai jingmut. Nai peit, nai kynshi, nai kyndong kynshrot, hynrei la phi don ka jingkitkhlieh ba pura na ka bynta ka imlang sahlang, na ka bynta ka ri kaba jaitbynriew, long shlur wan shakhmat. Ka seng ka long ka pli ka jingkhang baroh sawdong mynta ban pdiang ka ai jingmut, ban ïoh ban pynwandur ïa ka ban tei thymmai ïa ka jaitbynriew kawei ha baroh ki liang. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Khamtam ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ïa ngi ïa tei da jinglong shipara. Kynmaw tang kawei, ka jingma kaba shyrkhei ka ap ka jaitbynriew. Ngi sngewthuh lyngba kita ki bor na shabar, ngi sngewthuh lyngba kita ki jingwan buhai shnong jong briew na shabar. Ka rabi jong jingïapait ïaprang. Ai ngin weng noh ka rabi jong ïasngewthaiñ sngewkur. Bad kumta ter ter, bad ka jingtieng ïa lade kan rung pat sa ka jingsngewniam ka jaitbynriew, kan dei kaba shyrkhei haduh katta katta. Ngi dei shuwa u khun jong Hynñiewtrep, ngi dei shuwa u khun jong ka Bri Hynñiewtrep, u khun Khasi Khara, ka niam ka sawan hadien. Wat nym ailad da lei lei ruh ba ka niam kan long halor, ba kan pynjot pynpra ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ei kaba la jia hapoh Manipur, nga tharai phi sngewthuh kham ma. Ngam donkam ban batai. Ka lah ban dei ki issue bapher, ki issue ba mih hangtai. Ka lah ban dei hapdeng ki ïakhun na kata ka thma niam. Ngi don tang katno lad kum ka jaitbynriew. Lada kita ka rung ka jingmut jingpyrkhat jong ki khun Khasi, jong ki longïing Khasi, ka jaitbynriew jong ngi kam slem ban shah jop thma. U Tirot Sing la dep len lade, u Kiang Nangbah la dep len lade. Ka dak jingkylli ka long, kat sa kat dang mut ne kat dang don mo ha ka dei pateng jong ngi kiba len lade ka kum ha kane ka por, khamtam tynjuh bapher bapher. Nga sngew ban ong ki dang bun kyrhai bad ki dang pyllai lada ngi buh ïa ka thong bad jingkut jingmut kaba skhem. Blei sa shisien ban kyrkhu kyrdoh ïa ka. Katno phi la lah ban ai ïa kata kaba bha tam na bynta ka ïoh kam ïoh jam jong ki khun samla jong ka jaitbynriew jong ka jylla baroh kawei. Lane hato ki dei tang ki nongwan kjit ban pynjulor ïa ka khyndew shyiap, ïa ka mei mariang bad jingdon jingem jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Ngan lada ngi ïoh ïa kita ki nongthoh ba sngewthuh ba lah ban dem im sngi miet la ba sngi ban pyrkhat tang ki policy, ngan ba ka jaitbynriew nga tharai 50 snem ngi la kynjoh kum ka jylla, ngi la ïohi kita ki policy kiba bha ba paka tang. Hynrei dang jong kata nga sngewbha kum ka seng bad ki ryngkat bad kiwei pat ki seng bhalang, ngin ym man thait ban ïai pud dien, ngin ym man thait ban kren ïa ki mat ki jura jong ka seng bad jong ka jaitbynriew kawei kiba long sha ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu, ym tang ïa ka pateng mynta hynrei ïa ka pateng ban sa wan bad ka pateng ban sa kham. Nga ïohi bad ngi sakhi ïa ki sngi bad ki bnai ba la leit, ka jingshah kynthoh, ka jingshah beiñ ha ki ryngkat bad ki mat ba kum ka seng bad kiwei pat ki seng bhalang ki kren. Dang don uwei u dkhot na kawei pat ka district uban kynduh i sngi ar taïew mynshuwa ryngkat ki ummat ong sngewrem bad ka don ka jingbitar haba nga ïohi jingkynthoh palat pud ïa ki nonglam jong ka seng bad jong kiwei pat ki seng bhalang. Hynrei kaei ba nga kwah ban kren kum kine ki sngi ka long, ngim shym la pang lut halor kita ki shah kynthoh, ngim shym la sngewrem halor kita ki shah kynthoh. Hynrei ngi pang lut bad ngi lum ka mynsiem ïoh ka jaitbynriew kan jah ka sngi ka sngi. Ki khia ka jingmut jingpyrkhat ïoh lehse ka jaitbynriew ka shah thombor shisien ka sngi. Ba kum kata nga kwah bor ka ïa ka dei ïa ngi ban pyrkhat da kawei ka jingpyrkhat kaba thymmai. La biang ka ïabeiñ, la biang ka ïakynthoh, mih sha madan ban ai kti kamon kadiang na bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad hapdeng jong kita ki jingtyrha bapher bapher, ba ngin sa shem, ba ngin sa long kumne ngi long, na bynta ki kit ki bah ïa lyngkor jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Tang man lai sngi mynshuwa, nang ban kynduh iwei i kmie jong uwei u dkhot. I ong u khun jong nga uba shah kem ha kiwei pat ki snem mynshuwa, la sdang ban khrew ka met bad la sdang ban ud bam ka syngkai. Nga kylli, phi sngew kumno? Ka jinglong kmie nga jaw mat jan man ka sngi. Hynrei ka jingïoh mynsiem kaba i kren ka long, nga lah ban jaw mat ma nga ka kmie ka la jong u khun, hynrei ai ba ka jaitbynriew kan ym jaw mat ïa ka pateng ba sa wan, ïoh ki shah tyllep ha kiwei pat.